Katkom na kikubor belayo layatu kumba apa perangut kila mensaujur ha Manipur henen kasi balang katba kipulet kidang persyang ban pinsange ikipaj ba belawan tuat hadu laipo hajan ngut banyale persya baban temu Pynphai kejingkir kenrok sipai hasilan ter kaput ka cara Chanpur Bishnupur tang banyo kam Biang ikitu ki Jaka ki badai hok jong kejat ban rio Kuki ha ka ba ka maite ka leit thau snayeng Kajing Khih kadai kebelas dang na pogak chu ikai NH2 haka ba kajing jengai na kani ka Jaka belong kaput sha impal kadai sanpuar kilometer na kaliang kibor para bat kipulet kilat the diktiar gas hakate kajing yalang khnang mat pen herkrat ikite kipaj ba badon hakate ka Jaka yalang wala kataru dang don daki hajar ngot ki belakan taj ban pet na kate ka Jaka wat hadu kapor jan mit katkum kajing yo lum jing tep lai thu ba kate kajing ya rally kelas dang hakapor post tengmen step henen kaski nakwat ka Bishnupur hapo ka jingelam ka Coordinating Committee on Manipur Integrity COCOMI khnang banyo Pynphai kate ka kanro nar blaker ko deksipai khnang ba kibre kanyo banai phai shala ki yeng ki sem jongki ki blasha panjot hakitain torbong churan Chanpur district Kibor sipai pahara kila persyang ban pinsange nado kwat ka yakite ki breu hendai ka jingbon breu kala kiu shat hakate ka jingelang hadu hapogak chu ikai hadu ba kibor sipai yada kimla telakam shu namar ki pajba kila yale bet bantur sabadon katu ka kenro hakabagala tho shai ba umbet banlen Shushu kumbalai spangut kinang pahara kentup ki sipai jong ka RAF ki CRPF bat ki pulit ka jala Manipur hadu lai kenta kane ka jia kren penyesuk apadeng sipai jong ka sarkar bat ki tu kinong ilam jong ka seng COCOMI bat kat ba ka jia kren kadang ya chakmat dan ru na padeng kinong ilam ka seng kilakam sasiliang kate ka kanro ban let kendu markhmat iki commander sipai kumju kiri pai ba kla yo rong hakatu ka Jaka ba ki thmu ban don ru ki balat bathat yaki waya jong ki tiar gas Kibor bahalor ki athu badan katu kaningut ki pulet ki bapa harai kali sipai namar ki driver ba ki team member ki lasha sho ha ki pajba u president jang ka wei ka seng bahalang ulor rambam nangbi ha ka shithi bla tho da ka seng ulong bada ki spangut ki jaj ban riu meite ki ba shapen bor ban lech phai shala ki yeng ki sem jong ki badon shatong bur ki lawan phet wer nadu ka lai terek ubnai jemang kem shem yo lat shu banai phai shayeng nakadaw ka jingker kan ro nar ki sipai ha ka siba ar bla dep ka sarkar Jelak la depan benaban penkang Shong hakisan teli ki district kita ka West Imphal East Imphal Tobal Bishnupur barka Kajing u Minister ka Public Relation jong ka Jella Manipur Samparanjan ulakrpa da ka seng COCOMI ben Weng no ya kane ka jinge Khih da ka baong baka sarkar Jella la dep Weng bon ki kenro nar jong sipai komta ya kate ka kenro ru ken Weng no shen tang syukut no kini ki ai ki jinge ka ja shushu ula ban Biang da ka baong hadu senyau spangut ki brio bala phet wer ban lech sa ha ka relief camp jong sipai mentai kelas dang banai phai shala ki jong ki yeng kisam Coordinator media ka COCOMI usomen ro tok chom ulakrupat jor ya ka sarkar Jella banyalam da ka seng BJP bat ki bahalor ban Weng mandor ka kenro nar badan hapogak chu ikai hapok alai photarik menta ubanai nailur